Hallelujah. Yaro yotroy. Such a sin. Nga pen pau ka jing sngongo yo blai. Ka jing ai ngo yo blai. Nga yo ban ye kren bat pi ki khon jong blai. Ki ba eat ki jong blai. Ki ba eat ki ba the man sim ki jong blai. Nga ai ku blai eat ye pi ki ba trong. Bat ki ba sliang. Ki ba eat ye ka ktien jong blai. Ki ba kloy ban shat skor. Jong ka por. Ye ka jing ya slok. Ha ka por. Akwa ban ong ye pi. Don em na preng yung pi kiba mat ka jing kiba mat ka jing namar kini ki por baladam don ki para bangai don ki para lok ki phone nga ka bangin krisyan ki baga jing jeng ki mat ka jing ki kendu ka jing ha kani ka por na kwa ban yes lok kata ha pedeng jong pi don em na preng yung pi kiba mat ka jing lada don na preng yung pi kiba mat ka jing kiba kendu ka jing Ken mau kawai kalong ba kam de ye pi kam long yingi ban ong yo ablay pelai ke jing ke bangi kendo ablay wen ke jing ke bangi kendo kam de ban ong yo kumta namar ha breu ngim tre ban mat ke jing ha breu ngim kwa ban kendo ke jing bun ki breu kim kwa na kim kwa ban kendo ke jing ki kwa bet ke jing suk mano bam kwa ke jing suk Baroi kuat ka jing sok. Manu ba kuat ka jing nginom kuat ka jing hari ken mau ka we nga ong pi. Lada ka jing jong pi. Ka don ha ka jing Lada ka jing jong pi don ha ka jing Ken mau pan no blai ka ne ka we. Ong ablay ya rap ya nga. Ya rap blai ya nga. Ong ablay ai bor ya nga. Ai bor ya nga ablay. Bangan ya le ka jing Ang try medan ke khti badan bor chong me. Kershan yang nga ablay. Kershan yang nga try. Nga yeng ban yale ikini ke jing How pi yeng ban yeng yale ke jing Pan no blay ro kata ka jing sngaw thu ka ba kanja man sem. Pan no blay kata ka jing shampang ka ba kanja beneng. Pan no blay kata ka jing start ka ba kanja blay. Ba pinang ban yeng yale persya ke jing ya ke jing buit thap jong soitan pan ka jing start ka bakan jablai ka ktin jong blai phila ban lap na ka chithi jong jacob chilanang na khat ka basan ka ba ong la don mano na pedeng jong pi u baduna ka jing start ton pan no blai u blai ai kaloi bat ju khap nap bat ju shiliang khmat u ai ya baro u blai jing ba bha ke jing ai jing u ki ba bha sudah ulong u ba khoi ulong uba hak uba dap daga jing badap daga jing isnai kawai pin pan oblay kata ka jing start ka bakan jablay kata ka jing start ka bakan jablay pin pan oblay pin yeng ban yale ka jing kan mau habangi mat ka jing habangi kendu ka jing om de ngin pej ka ba shedin ladangi pej ka ba shedin ublay snyo bha u eno yefi labi pej shikmat pitur shikmat Piyai shikmat piyale ke jing pitip nam ublay don rengkat bat fi ublay ya rap ye fi ublay pli ke lenti ke lat ngi job ke jing habangi don ha ke jing nga ong ye pi namari ke bangi mat ha ke jing jongi habangi mat ke jing ke dok not jengi ka tu choblai habangi mat ke jing ngi snyaw thu bangi ke jing jongi ka don rengkat bat ublay ni snyaw thu ka bangi don bat ublay ha bangi mat ke jing ha bangi kendu ke jing kata ha pedeng ke jing in pan ka bor no ublay bangin yale ke ni ke jing bangin yeng ban yale ke jing bat ni tip ublay no ye fi om rang li ye fi udep kular tu uang nganom kun swet ye fi kumbo lajab baru ai hengi ki khon jong u ni de ki khon jong blai pilong ki khon jong blai bat ngila job ka jing job u ai ki khon la jong pide ki jing job ni de ki khon jong ka jing job ngin job e ka jing ken mau how pi mat ka jing pan ka jing start pan ka jing shampang pan ka bor no blai ban yeng yale e ka jing om de pin pan no blai ban ong ablai weng ka jing jonga ablai pelai ngan ka jing om de kumta namar ba ka jing jong pi ha blai ladam don ke jing pim long ki bajana ya khamat jong blai ladam don ki jing pitip nam ladam don ki jing pim long ki bajana ya khamat jong blai
Kum ka kesiar ke bangi i lam da perang ikah gading PNM kan omlong ka kesiar bat kan omlong ke ba pernai ngi kum jo lam don ke jing uble sngo bahaya ngi de te kadau ringkat ke jing ke bagi kenduk ringkat ke jing ke bangi mat ringkat ke jing ke bangi lek ngi tur sya perang uble sngo bahaya ke jing jong pi uble sngo bahaya ke jing jong ngi bat unom no fi dalele la da ke jing kanu pi kenduk la da ke jing kanu pi kendur uble unom no pi hapi sngo lakut lat hari uble de peli kalanti de peli kalat yapi wat du jingkermen namar ngi khon ke jong blai ngi hap kendo e ke jinga ngi hap tur syaprang hap deng ke jinga wat shapting wat kuslai kata kau sekawai kwa ban ong yapi kan mau hab pi menta pi shekri yo blai habangi shekri yo blai habangi but yo blai habangi le ka mon jong blai habangi pen sngo bahaya yo blai habangi kok ngo yo blai kan mau ke jinga ke babun ngin kendo ke jing ke babun ngin kendo ke jing menta pi sedang wan ke jing ibarat wan ke jing ibarat bapin kendo wan ke jing ibarat bapin kendo pela job iti way wan se iway job se iway wan se iway balai ka longkum ta longkum ba pilih school pi pas na kelas 1 pi point na kelas 2 kelas 3 kum ta ter hado pin yo pendap ya barok kejuk kum kata jing jeng ajong pi ke bagin kendu ke jing lada pi but yo belai la pi shikri yo belai tang habangi ya le ke jing wat du jing kermen ba pi ba ong manganga ngan syarem ken mau bu baik ke we ke jing kermen ong nga job ngan job ke jing ngin ya le iki bat ngan job iki da ka jing yai minot jong pi yai duai umun sim ko hikai pi ban yai lenti umun sim ko ya lam pi ublai ai bori pi job iki jing on na pila job iki jing pi tip nam bat pi tip nam pin long kita ki kun ki ba suspa ki ba the man sim ki jong blai ki ba long ki kun ki ba tan shine bat ki long kum ki klor ka shahid beneng komi klor shahid beneng but on the pila dep load ike jing on the pila job load ike jing fitip nam kata ke ri kade ka jong pi bo ble lepen krek na menta ka jong pi ble lepen krek na ka benta jong pi dia search sen nga ong ha bangi shikri yo blai jing ka bangi kendo pi ina yo jisu kum no soitan ubud hado hading pena shwa wa jisu tkut mensim ru soitan nang budin ngir kum jo kat bagi nang ring mensim kat bagi nang tan mensim ni bud ban shekri yo try ki jing ngi kendo be ki hado bagi na tkut mensim nang ne hado bagi na like nang ne bat pin da yo stang ka risol kate bela pengkret menta jo pi yang te beneng ublai ban kar khue fi kini ki jing slok ibalingkot na menta jong pi ki khon ki ba e ki ba suspa ga jong blai ne kapor akwa ban kar shan pi na menta ga jing duai kini ke bamat pi bamat haga jing ke badan ke jing bo blin ai bor fi blin ai pi ke jing start blin ai pi ke jing champang pin yeng ya le ke jing bat pin job iki 22 mata jong fi try jisu blai jonga kopa kawan shemenge duai kopa be naga benta konrat be ki khon jome bamat ke jing ke bakendo ke jing blai snga bhala man ra le ke khti blai ke jome ban kershan ki ban yarap iki ablai jonga men sim ko men ai ke jing start ke jing champang ke jing snga thu iki bakin yeng ban yale try ke jing ke bakidan hamadan thma ko try ai bor ki ablai mela job ni long ki khon jome ni la long ki khon janga jing job try kar khui ki ablai be ni long ki khon janga jing job kar khui ngi ko try sub don rengkat ki por bedang sa yalam ki por bedang sa ngai ti me try ngi dua ngi pan kine baro kerteng jisu amen uble yo ban ker kui fi on ker kui ngi baro lang jong ni ke por namanta ke borom jong o amen